Mimi tulikuwa tumefanya maisha mazuri sana. Tumejenga nyumba kubwa, tumejenga vitu ambavyo tofauti tofauti. Dih lut ka lok ïa ki jingdon jingem baroh bad ka ïeh kyndat ïa u lok marwei. Haba ngi shu peit bad sngap tang da ki khmat jong ngi ïa kaei kaba ngi shem bad ïa kaei kaba ngi lap bunsien, ka don ruh ka por ba ngim shym lah ban ngeit ne mutdur. Hynrei ynda ngi la shem bad ïohsngew hi markhmat ïa kaei kaba la jia ba la long hangta, ngi sa sdang ban kohnguh ïa la ka khlieh. Naba bun kiei kiei ruh bad ruh lah ban ong ba ki shu thok tang ban ïoh jingisynei na ki para mynsiem briew. U Joseph uba la don kumba 43 snem ka rta, uba dei uwei na ki nongshong shnong jong ka ri Tanzania, uba dei uwei na kiba la ngat ha kum katei ka apot kaba u khlem poi pyrkhat, bad na ka jingim kaba u im ha ka jingim ba bit ba biang, ha ka ïing ka sem, ka bam ka dih, pynban u kylla long mynta tang uwei na ki nongsah thap ha ïing jong kiwei pat kiba isynei lem ïa u. U Joseph u la ïathuh hi da lade ba u don la ka ïing ka sem kaba bit ba biang, bad u don ruh ka kam ka ïing pateng. Kumno ban pynlong ïa u ba un riewspah? Ha ka jingim jong ka jingpahuh phai jong u Joseph, u da thrang palat kumno ban ïoh da ka briew ne ka lok kaba dei na ki jait dohlieh, ne lah ban ong phareng. Kumta haba u Joseph u la pyrshang ban wad shane shatai, u la ïakynduh ïa kawei ka briew kaba dei napoh ka ri Germany, kaba dei artat ka riew dohlieh. Bad u la poi ïakren ïakhana bad ka, bad poi shaduh u pud ba u la tyrwa ban shongkurim ïa ka. Kpa jong katei ka kynthei nong Germany u dei uwei na ki nongtrei kumno ban pynïaid ïa ki kad liengsuiñ hapoh jong ka ri Tanzania. Bad dei na kane ka daw ba ka khun jong u ruh ka la wan sah ha katei ka ri bad ïakynduh syndon bad u Joseph. Hadien ynda ki la ïasah lang u Joseph bad katei ka kynthei, ki la ïoh arngut ki khun. Bad u Joseph u la pynïar shuh shuh ïa ka kam business jong u, bad thied ruh bun ki ïing bad ruh ka jaka ba u la pynlong kum ka farm kaba la don kumba 150 hektar. Bad namar ka jingshaniah palat ïa la ka jong ka lok bad ki khun jong u, u la register baroh ïa ki jingdon jingem jong u ha ka kyrteng jong katei ka lok. Da ka jingshaniah bad dei ma ka kaban sa peit bad pynïar ïa ka kam jong u. Naba u Joseph u la ïathuh ba um don kiba ha ïing ha sem jong u, bad dei tang ka lok bad ki khun jong u hi kiban sa long ka lawei jong u, u la phla shuh shuh. Ha kawei ka sngi katba u dang wan phai na ka farm jong u, naba u la sah ha katei ka farm la kumba lai sngi, ynda u la poi ha ïing u la shem ba baroh ka ïing jong u ka la thylli lut. Bad baroh um don ei ei shuh, wat tang i barit baria ruh. Mar kumta u la phone ïa la ka jong ka lok, hynrei phewse u khlem ïoh shuh. Kumta sngang u la kyndit ïa kaei baroh ba la jia. Bad tang hadien katto katne sngi la wan ki briew ban wan kam trai wat ïa katei ka ïing jong u ruh. Bad kitei ki briew ki la pyni ïa ki kot ki sla bad ïa ki jingshisha baroh ba ki la thied na katei ka lok jong u ïa katei ka ïing. Kumta u la nang kyndit shuh shuh bad suki suki u la lap ba ka lok jong u ka la die lut ïa ki jaka ki puta bad ïa ki jingdon jingem jong u baroh. Naba baroh u la dep register ha ka kyrteng jong katei ka lok. Bad ruh kham hadien u la ïoh jingtip ba ma ka bad ki khun jong u bad u kpa jong katei ka briew ki la leit phai biang shapoh jong ka ri Germany, la ïathuh u Joseph. Mynta u Joseph u la hap ban leit sah biang sha ka shnong rit ba la kha ïa u. Naba um don jaka shuh ïa u ban sah ha ki bynta sor, naba um don kam don jam shuh. Bad ruh da ka jingïarap kiba ithuh ithaw ïa u, ki la ai jaka ïa u ban sah, ban thaw da i ïing trep ha katei ka shnong rit, da kaba im man ka sngi lyngba ka jingrep jong u. Ha kaba khadduh u Joseph u la ong ba u ngeit un sa ïoh ïakynduh biang sa shisien pat ka sngi ïa la jong ki khun, lada U Blei u plie ka lad ka lynti. Hynrei ban ong ban ïa poi sah lang biang sa shisien pat bad katei ka lok, u la pynkut bad ong ba ngam tharai ba kita baroh kin jia biang sa shisien ha ka jingim jong u. Naba wat la u la im ha katei ka shnong rit, bad u la pyrshang ban wad thymmai pat da kawei ka lok ha ka jingim jong u. Hynrei kita baroh kam don mon shuh ha ka jingim jong u. Ynda haba u la puson bad pyrkhat bha janai.